Hi, this is Illy. Welcome back to my channel. Mantangan explain ya phi ka horror film ka pakarteng lulabai. Na ka pastang jong ka nega film ni yo iya ki ar mun shikurim ka Vivian baru eran. Ki badang shiyo kalung pakarteng usakri. Henry na kadaw jong ka baru ar ngot kilang kuslai bas ngol shooting bah. Bat kilapan pat ya baro ki yit ki badan ha ka ying jong ki. Ka Vivian ka pentia ya kulung jong ka ha ka sopadoy. Bat kalalit dan kam shabar. Hadin jong ka neng yo iya ka bas ngotrim bah. Ukun kusuj ulawan kiu sya jerong jong kasapadoy. Bad ula od malu mala dong neo kulung. Hakawe kaliang haba eron umur ban penpat siya kawe pat kayit ka bakadu. Te umla syu ban penpat ya ka. Namar nang ne lami ka witch ka pamot ka swat. Bad kala penyabio. Haba ka Vivian kalawan pai kala kedir bakalas ngosibha. Haba kayo ibu kunjo ka ulayap. Kar kumlong jong neo kulung kalong kumba ulayap labun singi. Nang tang iyo iya siya kiwe pat ki arngon syukurim. Ujuan mat karesyan. Ki badang siyo kulung uba kerteng u ilai. Bat ki litsa hakaying ka batamay. Gan ba kidang penkoy bat bu ya kitar kitar jongki. Hakane ka por ladan buwan ra parcel na banta jongki. Kane ka parcel kade ka bala pada ka kemi jong karesyan. Ka badon kitiar kijinya lekay kulung. Ki bade jong u kulung jong kahenmen jong ka. Kahenmen jong karesyan kam de da kawe pat. Henry kade ka tohi ka brew ka bang iyo ina bastang jong kane ka film ka Vivian. Bat ka ka balaja baro ya u kulung bad ya ulok jong ka Vivian ngilatim. Baka witch bat ukun kusut kila penyabiki. Henry balay bat naka ka daw. Ngin sayo ki jawab jong kane ka jengkali kam syakamat jong kane ka kana. Ka Rachel kam song komen haba kayo iya kini kitiar. Baka kami jong ka kaphae ki ya kitiar ki balarim kumne. Na benda ukun jong ki. Bat sabaki de kitiar jiyan lekay jong ukulung ubalayam. Te ulok jong ka uong ka pelajaya ki ka ditang ka jeng accident. Menta ka bahaya ki baginam ngayon pitanya kata. Ka dondok ka way ka kot siya po jong ka ka song. Ka bala tho da ka way pat ka jat kitin. Ka badon ki dor bat ka badon ro ki sur jeng rawai. Ka Rachel kam sok thu ya kini ki kintin. Henry ujon u sok thu kandian. Te ula cek ya kini ka kot. Bat uya thu ya ka bagini ki sucerwai ki de ki lelubay. Bat ka Rachel kalas dangkan ud ya kini ki sur jeng rawai. Henry hakane ka por la dan bafon. Te kala sange no bat kala bu ya kane ka kot. Hadin kato kane benai. Ukun jongki u ilai ulas dang benyam bat kom kiwe pat ki kulung. Bat ju yo thia. Na kata kadaw baro arngot kelas ngakuslai. Tang bakis ngakuslai. Henry kelas ngot thajro. Namar kamlong ka besuk pensumar kulung. Baro arngot kela shim shuti na kacakat ray jongki. Bat kela sumar ya ukunlung jongki. Ka Rachel kade ka business women. Bat ujon ude u artist. Hakane ka sengi udan ka art exhibition. Te ulalit nyo siya ka kamjongu. Bat ka Rachel kala sumar ya ukunlung jongki marway. Ka persyang ban penjaya ubo unyo tiano. Henry yo tiapan. Nang ta habakashim ga jensen tia na batajamu. Hakne kala yo biang ya katohi ka kot ka bala tho ki so jonwai lalubay. Te ka Rachel kala kan odia kane ka lalubay. Ka bapen long ru ya ukunlung jong ka ban yo tiano. Henry hakane hi ka por ngiyo iya ka yit ka badon hakaying jongki kalapan. Ka balong sngow palabha. Ondala miet ulok jong ka ulawan pai saying nagakam. Ka Rachel ka yatu yu bakalakan oy bat kan od ek so jonwai lalubay. Te ukunlung jongki ulayo tia. Ka bapen long ya uru ban sngow komen ya kata. Hadin jongkane kila tiano. Bat hang ne kibu baby monitor. Hak bakan san ka witch kalawan syabadon une kulung. Bat kade kane hi ka witch ka pangiyo ina pastang joka film. Ka Rachel haba kayo iya kane kumne hi kalalit pe yaw kulung joka. Henry hang ne dani kam yo iya no yonoru. Henry ka jingkang jongka closet ka pli. Haba ka pit bad dani bat kala check ru ya ka baby monitor. Ka perkhat bakala snew te kala pret no ya ka dustbin. Bat hang ne ka sa ku badon manor haba kalit pe dani pan. Te ka pe yala de hakayen. Henry hakane ka yet ngiyo iya ka to ka witch. Ba ka pet sentiat ya ka Rachel. Bat hakaju ka por ngiyo iya ka to ka yet balapait kala nang pachusu. Ondala Simon step kat ba ujon udang sum. Ka Rachel ru kalawan syabadon mo. Henry ujon uyu iya ka witch ka jaka jongka. Ka bapenlong ya ujon bat sung shifting. Te ula kniat ya ka Sharon. Bat ka bapenlong ru ya ka Rachel bat skusi ya kane. Nang ta ka Rachel kale shayo banlited baby monitor tamai. Henry hang neru kayo iya ka jingdum. Bat ka toko witch kalawan penting ya ka Rachel kala sung shifting ba. Namar kane kam jatang hayeng Henry ka ja shabaro. Nang ta kane ka witch ka pit sentian ya ka Rachel bat uelai na pojo kayen. Bat ka jingpa jo kayen ru kala nang he susu. Ka Rachel ka yus ngaw ya ka surbayam jong kulung joka na ka kamratia. Henry uelai pat udan bat ka. Te kelas ngaw kuslai ba. Bat kali cek syak ne ka kamra. Hang ne kayo ibadonu kulung ubayam na po jong ka sopadoy. Haba ka shime ka blanket kayo iba une ude tang ukun bendreng de ukulung. Haba kayo iya kine baro. Kijingki jong kitiar kitan pat kijingkang ru kipli ki kanghi. Te kalas ngaw shifting palat pat kalami no shaban.
nang ta ujon ru ulawan teka Rachel ka yathui u badan manor saying jongki bad ujon u le check chapo bad ura we urot bad u Henry yo I yano Henry hakanihi ka porken san ututa jongu ulami na po jong karu ka bau dan bad ulayar te ujon hakajing bakala ula kum shop niap ya une ututa te ujon ula songsi bha namar ba une ututa ula dan bad u na du ki por bodang rin bad ka Rachel kala pentingan u bad ka ong bagine barok kide kijing bakala jongka bad ka lalong klebit kum ka henmen jongka ka Vivian te ujon ong yeka bakam te kijing bakala jongka bad ka Vivian te kala klebit shisha hadu bakala tabla sob yaw kulung joka bun tayaw bat ka Rachel kam longkum ta bat kam diru bat kuslaya kata ka Rachel ka yathu yaw bakayu iya ka briu ka balongkum ka witch bat ka pentingnya ka te ujon usim ka we ka kot ka padan ka dur jong ka we ka briu upen I bat ukali ka hato ka degane ka briu namar uru yu I kum kane ka briu ha ka por bodang sum namar ha kane ka kot ru ka don ka dur jong ka nehi ka witch baro armod kilas ngosipting bat kila ya aimin simru iwe ya iwe bat la kadai ka bakum no ru kan trailang berkit petkut lang ya ka nang ta andalan men kan ba kidang yo thia ujon uyos ngoya ka sur bayam jong khulung jong ki ka pasawa na shabat kat bau neu khulung pat u thia bat ki kum ta ula kan dit na yo thia bat ula lej bet benjai jaya khulung jong bat ula lej shabar jong ka yang jong ki ha ka jaka bakila berat ya ka kot ha ka jing shisha ka sur ka bayam ka wan ka ne ka kon ka ba ku aban khot ki sha jan jong ka bat nang tau jon ula rak kan ka kot bad ula rum sayeng onda la shay step kan ba ka Rachel kadang yo thia bat u khulung jaka Henry kan san u neu khulung ula ja bat ka sur jong ka wan na po jong ka jing sem thia na kata ka daw ka lastang banwar yaw khulung jaka sha po jong jing sang thia ha ka ba kala shamru yaw khulung jaka Henry ula yapan te kala sngo shifting ba kan ba ha ka jing shisha pat u khulung jaka udang im ha ba ka yu I u ba udang im te kala sngo komen ba nang ta andala Simon step ujon ura u khulung jung u badu namar ka Rachel kalej bet pendem ki kam badan kam jaka nang ta ujon u le shaying mane hangne ukundu ya ka we ka pres nang ta ha ka we kalyang ni yo iya ka Rachel ba ka le mental hospital shabadon ka henmen jongka ujon u yathu ya ka pres ya ki baro ki bakeli yo I dala ki jongki kmat bad u kaliru shaphang ki exorcist kinong be exorcist ki balak tibet ba kanang ba unyo ka jingyarap haba kayo sngoya kane ka pris ka ong yo ba ka henmen jong ka Rachel ka Vivian ru kawan kali kum kine ki jingkali bat ka lastang ban yathu u sha phangjong kata da ka ba pijar tat na ka kon bat ka Rachel ru ka yathu ya ki baro ya ka Vivian haba kayo sngoya kane ka Vivian ka kali hato pilar wa ya ka to kalulubai bat ka Rachel ka ong hoot haba kayo sngoya kane ka Vivian kala sngo shifting ba bat ka ong bakala song bat kala khang ba ya ki to kitiar khanang ba dan mano bayo eki Henry kila poi parseki bat kila kan udru ya kalulubai dementa kala long ka jingma eki dementa ka pres ya ujon bat ka Vivian ya ka Rachel kila stang ya thukana shapang jong ka to ka kon hang ne ngitip ya ka jing shisha jong ka to ka kon kumbangila tip uble ula thau ya u adam bat kayem Henry bun ki po ong haswa jong ki uble ula thau ka we ka bru ka pakarten ka lilit ka pabhabriu ba bat u adam ula thau ka we ka lulbai ka bakham karpang haba ka yusngu ya ka ne ka lilit ka shai lej bet shabadun mo na ka daw ba ka lilit kam tre un shong bat wadam bat na ka daw ka ne ka jing pakla jong ka kala shabe no hadin jong ka ne kala ya sakma shaklau bat kala shok lang bat ke suri hadin jong ka ne kala kha ki khun ki pasne bru ki ba long dur kum ki bru ki ba long dur bru tang khan ya Henry marsi teng ki long kum gimran haba ka im bat wadam ke le yo khun ki khun jong ki long ki ba bru ba te ka lilit haba ka yu iya ka ne kala smu bishni na ka ta ka daw kala sedang bentu ya ki khalung hadin jong ka ta ka ya bit pateng la pateng bendro bat ha ka ne ka pateng ka ba menta dan ki khalung ki balong pher namar ki de ki khun jong ka pateng bendro ki bala khana ka im bat wadam na ka ta ka daw u adam ula dwa ya uble bat uble ula bret ya ka shakawai per ka perthei ka basngu tirim ban ajing pan sajaya ka nang ta ka lulubai ka de ka bala abni arab ya ki khalung na ka lilit da ka barwa ya ka jingrwai lulubai ka kimi kala abni arab ya ki khun jong ka na ka lilit Henry namar ba ka lilit ka long ka basian ba te kala le buitu hangne ka jet ka jingrwai lulubai ka bakar pang jong adam bat kala snapan kala khandiat ya ka ne ka lulubai da ka bakan od ya ka ne ka lulubai ka lilit kan sakandit bakan sawan phai biang bade na ka ne ka daw kala pentu ya ki khalung hadu mataro leng ba da ka ne ka lulubai bat la dadon mano barwa ya ka ne ka lulubai ka Vivian ka ong bakala abni rabiki te ka de ban ailat ya ka ban mi nang ne na ka ban ta jong kata bat ka Rachel kalangi ya kata nang tau jono la panji harap na ka pres ya ka baka pres ka ong kini kidi tang ka jingi to kana pateng ki bisu thok obdei ki bisisha kumta kam la ban yarap ya ki bat kim de ru ban sung kuslai
Henry ujuan haba uyus nguyekane te ulas ngubitar berulalikno. Onda ola poying usyam babaro ki korum haki juki kilapli berka kala tuinaki te ula ino ya wilai marwe hakane ka kamra bat ula lej ben khange ki korum Henry hangne kan san ka jing khang kala khanghi u ilai udan marwe hakane ka kamra te ukun kusulilim ubade ukun jong kalilit ulawan hangne bana bastang jong kane ka film ro ngi iyo ni ukun kusul ubali od malu mala dong ne ukulum mat kini kidi ki kam jong ne ukun jong kalilit ulilim bad ula panpat ke gelas chajan jong wilai bat nakane ula aban mensaw hakano kano kapor namar kidon sipun ki gelas ki bela pat chajan jongu hakawe kaliang ujuan uyu i berngut berngat ya kalilit hakam rasum hapadeng jong kini ki gelas bela pat u ilai ula jan mensaw dan bok hakane kapor karashal kalapoy berkala pensenge i uben le kumta ka Vivian ru kalawan batka ujuan habau iya ka ula kali ya karashal bale ka yalam ya ka shing te karashal ka ong bakala apnya rabeki ujuan uberkhat baka klebi te sultanat ya kane ka Vivian ka ong bandeng kong kalilit ka shimya kunjung ka hadin ka peniap siaw log jung karo kumta menta kide benyarap siaw kunjung ki kide ben pej be yaw kunjung ki man kapor bat kide ben tabe ki yed da ka jan bat haba ki iya ka lilit kide ben phet marmar namar ka pesentiat yaw kunjung ki lang ba da ka yed bat kan sawan ru na po jung ka yed namar ka ne kede kalenti jung ka ben wan ka perthe jung ka shak ne ka perthe nang tala dan bafun ya ujuan uong bau de pris ubla kamrang ba bat uong bau ula kendu ya ka to ka pris ka bau ujuan uli kendu bat ula yo ru ka to ka kot bat uong ru ba ka pris ka la ya thuyu bau ujuan udun kam jiarap bat uong ru ya ujuan balik kendu ya menta bat kumnehi ujuan ula lik kendu ya neu pris menta ka Rachel bar ka Vivian kelari kala sumar ya neu kulung hayeng ka Rachel ka ong ya ka Vivian ba ka perkhat ya la de ba kam de ka kemi ka ba bat ka biang na bentau kunjang ka haba ka yes ngoy ka ne ka Vivian ka ong ba kam de ban perkhat kumta namar kita barok kide ki ba ka lilit ka penuh ya ka ban perkhat kata ka de ka plan jong ka namar da ka balik kumne kala ban petolot ya ka jingin jong ka kumta ka de ban long slor bat klain ka jingin nang ta ujuan ula poi chaka chaka ka bau pres sudan une pres uchek ya kene ka kot bar u yethu ya ujuan bala dan mano barwaya ka lalubai ka bala tho kene ka kot te ujuan u ong ha oi ka lok jong u ka Rachel ka larwai te u pres u ong na kata ka daw ka lilit ka layo ka bor ban yo i yo khun jong ki ka benung kong ka de benyarap yo khun jong ki na ka lilit bat ha oi kam la ban chuwan bat ra yo khun jong ki bat kam penyap ru ya u ha ka ji sisha kar kom long jong kane ka long kum ka jing le niam jing le jadu ta ka baka pendab ya kata ka jing le niam jong ka kan salah aban wan shim yo khun jong ki kane ka jing le niam ka don lai benta haba la dep kine ka jing le niam te ka jing khang jong kane ka perthai kan sapli bar kan sawan shane ka beneng kong ka de ben ruwaya ka lulubai ka baar ka de ben penmi ka snam jong ki marat la ne ki sim ka bedan hayeng ka ba ujuan ula jubab ha oin utu ta jong ula ya bar ula mis namro ka bamun benta ka sa satang ka benta ka bakhandu jong ka jing le niam ban pendap bat kata ka de ban penjau shidrop ka snam jong khun jong ki onda ka la ja komne te ka lilit ka sawan shim yo khun jong ki ka bamun na du bastang ya uto khulung ka snam jong ka la jaw na ka bala sha od malu mala nar nang jong na kata ka daw ka lilit ka la yo ban shim yo to khulung bat ka ne ka de ka kam jong ki khun jong ka lilit ki lilim ki persang ro ban man saw yo ilai dak ba pan paj ya ka kelas kenang ba ka snam jong kan jaw bat ka lilit kan yo ban wan shim yo nang ta uprisulai u ki bang bati bat ka jing duwai ka balang kerpang bat ude ban duwai ya ka ne ka jing duwai rangkat bat ka jing ai bas kam lamar ka lilit ka long ka baklain bor ba Henry ka long ka batlot dak mat ka jing ai nang ta ujon ulit phaina sheng upres ula shim bat ubu ya ka ne ka kot badu lamar ka ne ka kot ka long ka jing ma ya ka parthe nang tang yo iya ki khun jo ka lilit ki bamun ban lei ot penjaw snam yaw khulung ban pendep ya ka jing le niam ka bakhadu Henry ha ka ne ka por ka Rachel ka la kan det na bayo thya bat ka la ra ya khunung jong ka bat ka Vivian ka lawan hang ne bat ka ong ya ka Rachel ban shong aram shwa bat ka kan sampai bat sumar ya khun jong ka Henry hang ne kar komlong jong ka Vivian ka long ka bakam pher ba kala pan kan ria ka jain ka bratap ya ka yen ka ba kam de ban le kum ta ha ka ji shisha bat ka la shing mutharnya bat ka bu ha khti jong welai te ka khti jong welai ka la misnam nang ta ka larwai ka surjurwai lulubai ka Rachel ha ba ka yos ngoy ka ne ka la lungongan bat ka kli ka bale karwai kum ta te ka ong ba khun jong ka udang em bat udon sha ka perthai jo ka lilin bat ka lilin bat ka ong ba ka kwa ban khod ya ka lilin bat onda ka lilit ka lawan te kan sayo biang ya khun jong ka bat ka de makahi ka ba pha ya ki to ki song bat ka to ka kot bat na du bala kha ya welai kal ap mi linti ya ka ne ka ba mun ka men jong ka he ka de ka no shun jong ka Rachel ka la song bitar ya ka men jong ka te ka la sho ya ka kan ba ki dang ya sho ka lilit ka lawan shim ya welai bat ka Vivian ka buna din jong ka bat ka ya lam lang bat ka Rachel ro kat ba u jon udang wan phai shing ka lilit ka la attack you Henry u Clement saupan onda ula poying uyu iya ka Rachel sha po jong ka yen bat kan san kala jano bat ula thang ki bombati bat ula stang bat peja baro ki yen kililim kil attack ya ka Rachel Henry kala la impat ka Vivian ka ong ya ka ban khot ya khun jong ka rang kat bat ka jingej ki bas kam te kan sayo ya khun jong ka
Teka Rachel kala lekum tahi. Ha ka jing shisha kini arwan kila don syak pertejo kalilin. Ka Rachel kala khod ya welai bar kala yus nguru ya kasunjungu. Ta kala buddin ya kata kasunjungu. Nang ta kalilit ka attack ya ujon. Kala palib ya ki bombati. Henry ujon ula du wire kat bar kecingin pas kam. Tekini ki bombati ru kala shai biang. Bat kalilit ru kala lenyo. Ka Rachel kala poi ha ka kamera bar kala yu iya kunjungka. Henry kalilit kalawan bar kala keni biang ya unia kulung. Ka Vivian ru kalawan hangnya bar kala attack ya kalilit. Bat kala ai u elai ya ka Rachel. Bat ka pha ya ka ban penno. Ka Vivian ka ya lek ban pensangnya ya kalilit. Henry kalilit kapan kelai ka ha kedor jongka kusut ka bakar wai ka jingkar wai lebai ka bas ngop terim jongka. Nang ta ka Rachel kala pen. Badang ne ki don sibun kiet. Ki ba kalilit ka bener ka bat pe sentia ya kulung. Henry kini kiet kala pat. De ka Rachel kala mar estar ban lan takine. Bat ka surjing duwa jong jon ka yalam lenti ka. Bara shua ba ka we ka yet jong ka ying juki kan panno. Ka Rachel kala yo mi nang ne. Kalilit kala wan ban yale yaki. Henry ujon ula duwai bat ka Rachel ru kala duwai lang bat u. Bat kini baru arun kila laban pesengai ya ka ban wan syakane ka pertai. Te kilas ngau kemen bah. Kalong kum bakine baro kilakon. Henry kamlong kum ta. Kajing ele kampat kut tangkum ne. Namar ka Vivian kala bujili da ukunjung ka ha ka jaka jong elai. Haba ka Rachel ka yu iye kene te kalas ngau sibha. Ka bomod bau kunjung ka udang don syaka perthe jo kan lilit. Bat kane kede kajing tumu jo ka Vivian. Ban pelaj ya ukunjung ka. Bat kala urlong ro. Kade shisha bakala klebin. Namar kampar khat baka para jong karu kade ka kami jo ki khunhe. Nang tang yu iye ujon bau lek tu ya ka to ka kot. Bat ula lech sabadan ka Rachel. Namar kini baru arun ki kwak ban walam biang ya ukunjung ki. Bat kin lek syak perthe jo galilit. Henry mentaki haban yele optang ya galilit marwe. Henry bersya ka wero. Kabala kala witch dumai. Om de mano Henry kade ka Vivian. Menta ukunjung ka Rachel uran berka. Ka bamur ka jingele kan salong ka basung trimba ban ya ke e ka balada. Bat kane ka film kala kur kumnehi bar kane ka jing song syarkhe. Kumle shibuni pi parok wi. Ngin saya kendu biang ha ka wi per ka video. Bye. Take care.